U Blei long ka buram bat ka jingo, ya ka jing kraw, ka jing yaine e jong bat ka jing snai ka jong. Ka Jingkhu Blei ya pi baroh ha ka kerteng ka ba kraw tam ka jong Mynsiemjong Jisu Khrist. Bat nga dwairu ba U Blei un Kyrkhu ya ka jing selok na ka Ktien ka jong. Ngin teng biang ya ka series jongi halor ka theme ka ba ong. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem jong ki Nongbud u Jisu Khrist. Ya kabala pensyong Nongkren ha ka shithi ka jong Paul sya ki nong Ephesus kelenong kaba henriu ka dekot kaba shipau. Ephesus henriu shipau ka Ktien jong Blei ka ong. Ha kaba wai no to long ki ba klan ha utrai bat ha ka bor ka Jingkhlain jong. Ka balang he Ephesus kadai ka balang ka bau Paul ula penlut por bha ban aya ka jing syakri jong. Dei ha ka jing lait lenti missionary ka ba ar jong Paul ba ula yo ban sedang ya ka ni ka balang. Bat ula yo ru ban penlut por tangkat to kat ni bat ki parabangai habadang sedang ka kam. Henrei ula kular ba unsa wanpat ban aya ka jing syakri bat ya ka por jong kambun ringkat bat ki parabangai. But day ha ka jing lait lenti missionary ka ba lai pat ka jong Paul. Ba ula yo ka lat ban kam penlut por bat ki parabangai. Bat ula penlut hado kumba lai snem AA. Bat ha kita ki lai snem. Laya tho yengi ba ka balang ka la roi shikat day ha ka jing syakri. Bat ha ka jing don jong ki parabangai. Bat ki ba bonru na kita ki parabangai. Kidai ki ba wan na ka jing long gentle mensyua. Upol ula pelut por haduk kat ni na kebenta ki parabangai hakani ka balang namar usngau don kam ban pen scam shushu yaki ha ka jinget jongki kine kan ya ki ba utrai ula penem habaki danglong ki ba yap haki jing rengkang bat ki pop jongki. Bat upol udah kwa ru baki parabangai kin long kita ki Nongbud ki jong u Khrist ki ba klan ha u bat ha ka bor ka Jingkhlain ka jong u. Ai ngo U Blei ha kini ki ar teli ki Sunday ki beladep ngilayo ban pelet jingmut ha ki sau teli ki sembok perkat halor jong kini ka theme ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem jong ki Nongbud u Jisu Khrist tongin penken mau yaki ka baningkong ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na ka jingya day kaba scam bat utrai Jisu kaba ar ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na ka jingya day kaba yaine lenter bat utrai Jisu kaba lai ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na ka bor ka jingtrai u Mynsiem bakoj ha ka Mynsiemjongi bat kaba saupat ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami nakabor ka jingtray ka Ktien U Blei ha ka Mynsiemjongi. Ngin ya pat mentah ngin penlet jingmut sahaki arteli ki sembok perkat halor jong kani ka theme jongi tongin ya pet ya kini kimat kaba ningkong ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na kabor ka jing duai ha ka Mynsiemjongi. Kabor jong ka jing duai. Ka jing duai kadai kata ka jing ya keren jongi bat U Blei. Kadai kata ka jing selok jong ka Mynsiemjongi. Bat uta U Blei u bala tau dur yangi ha ka dur jong uhi ka bamut. Utau yangi bat kata ka unique potential ka jingla ka ba kerpang bangin don ka jingya selok ka ba im bat u. Kumta habangi perkat sepang ka jing duai. Kam day tang sepang kita ki kentin ki bangi penmi habangi duai. Waladang ngimla ban len ya kata ka jing shisharu. Henrei haka jing mut pat ka ba shisha jong ka jing duai ka day ken kata ka jing ya selok ka communion ka ba ka Mynsiem ka ba hapok jongi ka don bat uta U Blei ubangi syakri syuk ki nong batai ki ong bakane ka bangi khot ka jing duai haka Nongkren jong ka Bible kadai kata ken
ka jing yasno ka connection ka bangidon bat u blei ha uba ngiduai. Kumta ka jing duai kadai ka por ka bangi pelut ban ya selok lang bat u blei. Ling ba jong ka Bible ni pule ya ki breu ki jong u blei kentai bat senrang. Ki breu ki bala im ya ka jing im jong ka jing duai bat ki breu ki bala matru ya ka bor jong ka jing duai ha ka jing im jong ki. Bat syuk mi dei ban snoto kadai kata ken ka bala penlong ya ki breu ki baklan ban syakri ya utrai ha ki por baroh jong ka jing im jong ki. U Jisu u hikai ngi ha ka Nongkren jong ka Ktien U Blei. Bakata ka jing duai ka yat ru rengkat bat ka jing syak jing it. Kat kumba u blei u kentu ya ki Mynsiemjong jongi ban le kumta. Larangi yat kat kum ka Nongkren ka jong u Jisu haga gospel ka jong Matius ka lenong ka bakat nyau ka dakot ka ba arkuwei. Ka ong yangi bakidon ki kep ha ka jing im. Ki bangi don kam om tang ya ka jing duai. Henry ya ka jing syak jing it ru. Kumta tongin sngoto bahabangi ong habangi kren syapang ka jing duai. Kani ka yat rengkat ru bat ka jing syak jing it ha ka Nongkren jong ka Ktien U Blei. Don shibon ki nuksa ki bangila ban syem ha ka Ktien ka jong U Blei ki bayatho yangi ki ban ya rap syusyu ru yangi bangin sngoto ya kata ka bor jong ka jing duai tung ne pet kato kat ni ki nuksa na ka Ktien ka jong U Blei. Ha ka kitab ka baningkong jong Samuel ka lenong ru ka baningkong ni pule syapang kata ka breu ka bakirteng ka Hana ka breu jong ka jing duai. Kani ka Hana kala penpau ya kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiemjong ka hapdeng ki jing yat lenti ki ba ki ba juat. Hapdeng ka jing yat lenti ya ka jing syak kren beng bat ka jing syak ibeng ya kata ka jinglong balengki jong ka. Henry la ya thu yangi bah kata ka jing yat lenti baktang jong ka Hana kaba penkuslai ya ka Mynsiemjong ka. Kani kala yai duai hakmat jong utrai. Laya thu yangi bah kata ka jing duai jong ka Hana kala keren halaka donut Henry tang kirmyang sentur jong ka kibaki. Ya ka Ktien jong ka ti yo snow. Uta u Eli ndaw la yo ya ka Hana baka duai kumta uni uperkat ba lesi ka ne ka breu imat ka ne ka breu ka buai. Henry ka Hana kala ong yo Eli. Ko kenra. Henry nga ka breu ka bajenjar ka Mynsiem. Ya ka wan la ne ka kiat ngam syem ladi. Henry ka basnow tenat ka baka Hana ka ong. Nga la te no yala ka Mynsiem hakmat utrai. Ke ka mangiyo ihang ni na ka nuksa jong ka Hana kum ka nong duai. Kalong baka jing duai ka day kata ka jing te no jongi ya ka Mynsiemjong jongi hakmat jong utrai. But day habangi mat ya ka bakum kani ka jing duai. Balapen klan ya ka Mynsiemjong jongi. Bangi mat ya kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem. Ban ya le ya ki jing tenjo ha ka jing im jongi baroh. Sakaway pat ka nuksa ka bangi yo na ka jing im jong Daniel. U Daniel ulong sakaway pat ka nuksa ban pen hangi ya ka bor jong ka jing duai ka batrekam ha ka jing im ka jong u. Ngila ban ong baka day ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kaba u Daniel u lamat ha ka jing im jong u kaba penlong ya u bandon ya ka jingkut jingmut skem batru ban le kat kumbau lekut jingmut banam penpengit yalade da ka jingbam skem bat
Kani ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kaba don hau Daniel kaba penlongi uban don ye kaba kum kata ka jingkut jingmut. Kadai kan kaba mi na katai ka jing duai kaba ula penlut por bha ha ka jing selok bat u Blei uba u syakri. Laya tu yangi ha ka Nongkren jong ka lenong kaba henreu ka dekot kaba shipau ha ka kitab jong Daniel. Anda u Daniel ula yo ya ka jingtip baki bor jong ka an Babylon kila temu ban penkut no ya ka Mynsiemjong u da ka batep ye u hakrem jong kising ka ka bau Daniel ule ka Ktien U Blei ka ya tho yangi ba ulet sya ka yeng ti ki jing khangit jong u kila ple renghang hakapulit bat syapang Jerusalem ba ule ayu hangta ka Ktien U Blei ka ong ula dem laki kho siu lai sin shisni bat ula duai bat ula aingu hakmat jong U Blei jong u kumba ula jule menshua kani ka peni ba kata ka jing duai ka lalong ka benta jong ka jing im u Daniel ha ka jing im jong u bat ka Jingkhlain jong u kaba Kynja Mynsiem ka daiken kaba don jing sno kaba don jing day bat kata ka bor jong ka jing duai ha ka jing im jong kum ta to ngin yo mat ya ka Jingkhlain ba Kynja Mynsiem kaba mi na ka jing duai kum balong u Daniel ladang ipai syaka jing im jong Jisu menba udang im ha ka perthei kum u breu ni penken mau kat kum ki record ki Mynsiem ha ki sau gospel jong ka New Testament ni pule kum no ba u Jisu u penlut por ha ki jing duai ki don ki por ki ba u let syaki jaka Kynja marwai ban duai ban duk mat ya kata ka bor ban la ban pendep ya ka mission ka baulawan syaka ni ka perthai ha ka jing shisha u Jisu usang ya ka ministry ka jong u da ka por jong ka jing duai ring kat ru bat ka jing syak jing it bat ka basngau kodor shisho ban tip ka long bawat haswa ban pendep ya kata ka mission ban wanrah jing penem ya ka perthai barok ka wei haswa ka jing sa narpna ya u Jisu ula pelut por ha ka kper Getsemani dai hangta laya thu yangi ba u duai kat hadu bakas ep jong u kala jau kum kasnam kani ka dai ka jing pen syat bor dan ka jing pen klan bor ya u Jisu ban pendep ya kata ka mission ka badon hakmat jong ai bakani kan ai Mynsiem yangi ru ha ka jing khot U Blei yangi ban pendep ya kata ka ba u ulatmu bangin rung shwa ha kata ka jing duai ban mat ya kata ka jing pen klan bor U Blei ya ki Mynsiem jangi ban pendep ya kata ka ba ulakhot yangi bangin le ha ka kitab ki kam ki apostle pat laya thu yangi ya ka bor jong ka jing duai jong ki senran ki jong Jisu lembat ki weipat ki balaya lumlang hakata ka kamra ka baneng ki badon kumba shispa arthongot la ban ong hang ni balapun ya ka balang ka beningkong dei ha ka kamra ka bahaneng ha ka jing duai ken bat lapen kapat ya kata ka balang ha ka sngi Pentecost da ka bor jong u Mynsiem bakot ha kata ka kamra jong ka jing duai ka kamra ka bahaneng palaya thu syu ru yangi baka ni ka balang ka balasdang na ka slem jong ka jing duai kalayai beteng ru ha kata ka jing duai ka balang ka beningkong ka im ka ring bat penhiar Mynsiem kan da ka bor jong ka jing duai kadai ka jing duai ka ba penlong ya ki Nongbud ki jong Jisu Khrist ha ka spa snem ka beningkong bakin long ki breu ki ba slur ki ba climb bat ki ba don ya kata ka jing slur ban kren ya ka jing shisha kum ba kalong ba pedeng ki jing khanglat baroh
hapdeng jong ki jing sya pen sitom baroh kilala ban yeng namar bala pen klan bor yaki daga bor jong ka jing duai. Ha kini ki ei baroh ai bangin snotho baka don ka bor ka ba mi na ka jing duai ka jing klan ka ba Kynja Mynsiem ka ba mi na ka jing duai. Bat ni deiru ban snotho bau soitan un ya le berbor yangi bat ya ka balang ban pentelot ya ka Mynsiem jong ka jing duai. Nado ka kper Getsemane ngiyoi ya ka ni ka jing le persya ubeman. Kisenran ki jong Jisu ki bahaka jing shisha ki dei banduai handai ki yo thia penban. Kane ka dei ka jing wan jong ubeman ban ya le persya ya ki bangai hado kini ki sni jongi ki ba mentah. Kum tangi dei ban long ki ba husiar bah. Ya kita ki bor jong ubeman ki ba pentelot ya ka jing duai jongi. Namar haba ka jing duai jongi ka telot. Kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ru gamdon. Pingakot yang ilang baroh. Bangin yo ya kani ka jing shisha. Baka balang lengba jong kirta. La challenge ya ka. La ya le persya ya ka. Daki babun. Bahkan nemlong ka balang ka baduai. Iim hakipor. Ki balang jongi kila bun kam haki program ki beper. Ban pendep ya ka way ka program. Hadin ka way pad. Ki celebration ki ba klemkut ki bangiyo lengba jo ka snem. Handai ingin kan mau ba usoitan siap ting ya ka jingbon program jongi. Ya ki jingbon jo ki celebration jongi. Ya ki jingbon ka ne ka jingbon jong kitai. Handai ubeman pet krat. Haba uyoi baki don ki breu ki ba duai. Haba ka balang ka duai. Namar ka don ka bor ha ka jing duai. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem. Kami na ka bor jong ka jing duai ken ha ka jing ka jongi. Ka benta kaba arpat. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem. Kami na ka bor jong ka jing ya selok lang para bangit ha ka jing jongi. Ka jing ya selok lang para bangit. Hakanong rim jong ki jingbo record Lukas ya ka kitab ki kam ki apostol. Nila ban ong baka balang ka beningkong kasdang hakapne jong ka jing selok lang ki parabangay. Hakata ka kamra ka bahaneng. Lukas usnaw don kam ban sedang ya ka ni ka lenong jong ka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka beningkong. Da ka bayat hu benia yangi. Bahadin kata ka jingrong no yung Jisu siya beneng. Ki senran ki jong Jisu ki la penlut por. Ban le ayu ban ya selok lang. Ban ya duai lang. Ban ap ya kata ka jing pendep ya ki kular kat kumbala ai da u Jisu. Ban ngitip ha ya kani ka jing shisharu. Badai haka kamra ka bahaneng. Haka jing ya selok jong ki parabangit. Ba Mynsiem bakut ulawan hakasni Pentecost ban pen klan bor ya ki senran ki jong Jisu bakin la ban pendep ya ka mission ka ba utrai hi ula IT haki. Kumta ngila ban ong bakata ka Jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem jong ki Nongbud ki jong Jisu ha ka spasnem ka beningkong karon ka jing ya day karon ka jing ya sno bat kata ka bor jong ka jing ya selok lang jong ki kum ki parabangit bat sno tenat ban pen kan mau bakata ka jing ya selok lang jong ki ne ki parabangit ha ka balang ka beningkong kadeiru kabadon haka ya kata ka jing ya bet ka donut hapdeng jongki. Kadai ka ba snow corridor Day kani ka ba penlong ya ki parabangit ki Nongbud ki jong Jisu ki baklan. Ki bomdon kano ka jing shapting ya ki bor ki ba yale persya ya ka balang hakata ka bor. Kani ka Ktien jing ya selok kaba penon kam haka New Testament. Kawan na ka Ktien Greek
koinonia kaba mut ka jingya selok kaba mi na ka jingya day jongi bat U Blei bat kaba tuit pat sa ka jingya day jongi bat ki parabangen bat day kaba kum kata ka jingya selok langken kaba Mynsiem ngilap ha ka balang kaba ningkong ling bakirta ngimla ban len kidon sibon kibor kibayan le kumno ban penduk no yakani ke Mynsiemjong ka jingya selok lang hapo jong ka balang bat kini kibor ki penlong yangi bangin kensting ya ka jingya selok lang ki penlong yangi wat hadu bangim tip syuk ru ban nyokor ya ka jingkodor jong ka jingya selok lang para bangai kata ka jing hikai lene ki jing hikai ki babun ki badon ki ba mi na ka jing start jong ka perthei kamtam ya kata ka bangiong ka individualism kani ka penlong ya ubreu ba un snow biang ban im ka jing im tang na ka benta ya la de shimet klem da snow don kam ya ka jing ya don lang jong ki wei pat Henry nadu kespa snem ke beningkong unong tok syaki Hebrew ula kentu yaki Nongbud ke jong trai bakim day ban klet ya ke jingya senglang parabangai uong ha ke lenong ke ba shipeu ke dekot ke ba ar pusan ke citi syaki Hebrew uong to ngin ya perkat ban ya penki paralok ya ka jing ya it bat ya ka jing le babha klem da e no ya ka jing ya senglang jongi hi kane ka pen i bahaka nongrim jong ka Ktien ka jong U Blei lakot yang i kum ka balang sya ka jing ya selok lang parabangen ka e ka ba penlong ya unong to syiki Hebrew ban to kum ne kadai namar bahaka takapor ki parabanget ka balang kalayat kayat menba ya ka jingsha penshitom beng ka bajur kat hadu bakilas dang don ki parabanget ki bapai de no na ka jinget jongki hau Jisu kila telot no ha ka jinget jongki kumta unong tho sigi Hebrew ula kentu ya ki parabanget bakin nyokor ya ka jing ya selok lang ya ki jing ya seng lang parabanget namar hang taken ni syem ni mat ya ka jing pen klan bor U Blei ya ki Mynsiemjong bakin la ban long ki baklan bat ki bempai de no kare ka jing duai jonga ba U Blei un play ya ki khmat bakin jamin Mynsiemjong bangin yo i ya ka jing don kam bat ya ka jing kodor jong ka jing ya selok lang parabanget kadon ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ha kata ka jing ya selok lang parabangai tu U Blei Kyrkhu yingi dekini ki arteli ki mat jing pusan ki bangila yo hakani kapor bat U Blei un ya rap ru yangi bangin snoto baka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na kata ka bor jong ka jing duai ha ka jing im jongi bat ru na kata ka bor jong ka jing ya selok lang parabangai kum kabalang U Blei un yo ban Kyrkhu na ka benta ka burom jong amen.